Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Hadien ba ka sorkar jylla ka la pynlong ïa ka Mawlai Umjaiur kum ka containment area, naduh ka 25 tarik u Naitung, ka HYC Mawlai Umjaiur Unit hynne ka 30 tarik u Naitung 2020, ka la leit synreit dawai sodium ïa baroh ka shnong Mawlai Umjaiur, kum shi bynta ban teh lakam ïa ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang uba shyrkhei u coronavirus. U samla Lamphang Warbah haba kren hadien ka jingsynreit dawai u la ong ba ka sienjam ba ka HYC Umjaiur Unit ka shim ban synreit dawai ka long ba kim kwah ba ka shnong Mawlai Umjaiur kan saphriang ïa une u khñiang jingpang. Ïa kane ka jingsynreit dawai la sdang na ka Block 1 bad la pyndep lut ha baroh ki block jong ka shnong. Ka seng kyntu ïa baroh ki nongshong shnong kin ïa than ban long pynïaid ka kum kane ka por namar sien hi ka sibur ryntih ïa kaei ba ka health department ka la bthah ban bud ryntih ïa ki protocol ba ma ka ka ai mynta ïa kane ka khlam. Te kumta hi ruh ngi sngewkmen eh ba ha kajuh ka por na ka liang utu u briew ba ïoh positive bad kita ki family group jong u ba don ha kato ka por ruh mynta ki la long negative. Te kwah ruh ba ha ka report kaba ar ba kin long negative biang. Khnang ba ngin lait noh na kane ka containment zone ba ngin la ngat naduh ka 25 tarik.